Ka SSG Melakom Helkam Ban Rakhe ya Jingdap Sanpo Snem Jong Jalam Meghalaya. Bat Kumjuru ya Jingdap New Pusan Snem Jong Jingyo ya Jinglai Lui Kari India. Lapenlong haka Khatsan Tarik November Mantau Snem Ar Hajar Ar Pawai. Hamadan New Jirang ya Kabala Tibru Kum ka New Jirang Playground. Hakane kasngi lawan sakilang daki SSG bat ki BO nakishnong ki baper ki badan hapo ka Jirang Blog. Ki officer ki baladon lang hakane kasngi ki kentup yai sar BDO Shri Dis M Young Kum chief organizer. Iba sos tenis sotun MLA ka Jirang constituency kum chief guest. I Madam RM Kurba DC Karibho district kum guest of honor. Isar Ronald Kanta chief operating officer MSRLS ubalongru special guest hakane ka program. Kaladan ru ka jingpen I ya karyam tanrai ban ka jingshat tanrai. Jong ki jaj benriu baper ki badan hapo ka Jirang Blog. Ki bakan thop ya ki khasi bhoy, khasi manar, rabha, garo, karbi bat Nepali. Hakane ka sila samru ya ki khusnam ya ki sordar, ya ki nongtre jong ki NGO, ki nongelam jong ki BO bat kumjur ki nongelam jong ki group ki balatrei bha hapo jong new snem ban kentiu bat yarap ya ki group baper hapo jong kane ka blog. Da ka jing penlong ya kane kamela kalawan ra ya ka jing ya jan ba ka jing ya itu hapdeng ki jaj benriu baper ki badan hapo jong kane ka blog.